to hagini ko por da jing snungu yo play ngadoni ko pan ai biang fi gini ke jing hikai ngadu gini ke sngi Tuesday ha ka bang ala ban wan ra biang fi ngala dep hikai shapang ketu ke jing syukur ya ka ba ngai kala long ke jing rap ke jing kershan fi ke jing da ba pinum sha syukur haki aka ke jing im ke fi syakri yo play but menta ke sngi ngakwa bangan ai ka wai ge jing kren ka ba nganget kaniru kan de jing hikai ka ba ngani le ban hikai khambnia kham jurong ru nang ni shkhmat ngin teng kat tu kat ni ngani ka tayo namar ka wai ka bang sham ka dei hadien ba nga duai ki brio ngai slok igi bubon but hadien ba nga bu ya kani ka counseling center angtai manta malaka Monday but ka Wednesday kawai ke bang syam kadai baki beriau barok khat ki ba phaduai ke bang selap yeng beriau bat ki bawan apo ke jaka banga don ke jing selap jan man la ka por ngayo i kum ba arpo lai fungut ki beriau ki wan man la ka por bagani ke penlong nga bangan sngut ho ia ka jinglong jong ka ri ke jat pen rio masut ho i ke jing kendo jong ki beriau masut ho kani ke dai ka ba kta palat i ke beriau ha gini ki sngi Badai nak kata ketau ngah kuat ngan yarap ifi ling bangan ni jingkren. Om tam bangan syukuran bangan sependap ia kini voice message yang aku bangan julek. Ada yang ada dua yang ada perkhat, ada wat, ada perkhat kanu ke badan kam hari ni kisngi. Bat ngakuat mata kisngi bangan yalam ifi syaka. Ni ke jing hikai ke ba ngakuat bangan ai kertengi kini ke jing hikai. Ke Jingkhuslai bat Kumno ban job ika. Ka Jingkhuslai bat Kumno ban job ika. Kita kada ke jing hikai ke bangin ya. Baik benia lengba ke ni ke voice message ke banga ISP. Namar kum banga la dep ong adin banga la slok bon ki brio ngashamba kamboni naki. Kidai ki be kendo baik ya ke ni ke nong shun ke jing em bagata kada ke Jingkhuslai. Ka Jingkhuslai kada ke aka bangim kwa. Handrai kada ke badon pat highway pi way brio. Hau temen, hau rangba, hau samla, hau kena, hau baladon ke jing sengat ho, jan hau wepu weu brio, unum la light nagani ke Jingkhuslai. Namar ke Jingkhuslai kedai ke badon ha ke jing em jong ngi ki brio. Namar ngi ki brio ngidan ke jing mo perkhan, ngidan ke jing sengat ho, badai nak kata kedau ngidan shibon ki ki bangi perkhat ke jing em. Syai ke bangan kerani ke ni ngakuak ngan ai fi kendiat ke jing lamprang hang ni bapindup sengut ho. Bapindup tip ba kadan kampalat bapin sengut ho i ke jing hikai. Ngai pi syong hayeng menta dan apreng jong fi yo ngau i ke jing hikai jonga. Fidana ke jaka ke bapi Khuslai. Jing ngau si ke jing kendo ke jing syam ke ba harukom pi kendo ke jing em. Ngayo i ke pribuan phaduai menta ke bangam la ban perkhan. Ia ki jingi syam ki jingi kendo dan apreng jongki ki ba du no ia ki ba et bethoin dan apreng jongki ki ba ia kendo ia ka pat ka pra ka shong kha shong man ka yeng sam dan apreng jongki ki ba du no ka trei ka ta dan apreng jongki ki ba ka wan ka jing pang ka jing shitom dan apreng jongki ki dan ki ba dan ka jing le ha ka trei ka ta haki office ka jing trei jing ta ka jongki bat kani kala pen khai ka Jingkhuslai bat ngakuak anong ifi ni ko por ngan syukran nang ni katuat ni nama bagade ke jing sedangan ai ke introduction kambon fi lada ngim tip kumno ban job ye ke Jingkhuslai nama ke Jingkhuslai pimla penyada ye ke Jingkhuslai kan wan bet da fi don pisah shibon ru ke Jingkhuslai kan wan ba fi don pisah shibon lada pim don pisah shibon ru ke Jingkhuslai kan wan namar ba fi duk Badai nak kata kata orang kuang anong ifi yang ni kupor ubrio ubam dan separuh Khuslai uba dan separuh Khuslai ubrio badan ki kon ru Khuslai ki kon ubam dan kon ru Khuslai ba dan kon bat ngak kuang anong ifi yang ni kupor lada pim tip kumno ban job yang ni Jingkhuslai kan ni Jingkhuslai kan job ifi bat lada ke job ke Jingkhuslai ifi kan nyalam ifi ki ba pim la shuban lai bat nda haba kala syong ten rai Hapok ke jing em ke jong fi finlap kan pen kaya shibon ke ek besni au ke jing em na kata ka daw nga kwa habang kren ye ke jing hikai menta ke sni
ngakwa banganda hikai pinia ifi ba hindup la ban job yung ni Jingkhuslai namar ko mga laong mentan la da himla ban job yung ni Jingkhuslai la da him tip kumno ban le aba ka Jingkhuslai ka wan na jingim nda haba ka layo siyang tunray ka jingim jong fi kan pen khai ka jingpang ki ba harukom ki ba teng teng nda haba ka wan ni ka Jingkhuslai ka pen khai ka jinglong ka pen snail lot mo ka spoil lot ya ka karakter ya ka jinglong jingim ba ba jong fi ka pen spoil lot la ni ka pen snail lot ka pen do lot ya ka jing day hi nga sam ka pen do lot ya ka jing ya ka jing day bar khat ya ka jing Siyang si sampai ni pat ya pra, kon gi kti binum dan gi jisto jimot bagi kime gi pa gi man jisto jimot bagi kon, teng teng silok femes to jimot, teng teng pinawat baha kam day bagi sneo, day badan besneo, are da piwat baha ka day bagi tu gi brio gi hap haga ni ga trap, jong ka Jingkhuslai haga jing em ka jongki. But nda haba ki brio ki Khuslai, fin lap kim jula setia ya kaban ka jingger khu bon sim ki brio nda ki la dan ka Jingkhuslai ki dan berabor haga jinglang kade ka jing kade ka problem ki hi. But ngakwa nganong ifi ka Jingkhuslai kade ka tanrai jong ki jing sneo baro. Kan yala mi fi ka jing jar pin du tia du dem. But abagawan rai ka jing du tia du dem kan pen khai fi ki jing pang ki baharu kom. But ngada kwa menta gesni banganda pen shai fi nganda ai lepai fi gini gi jingkren ba bindup tip ba shulut kai ka pisa ka tengka shudu ka jingem go jopi baro shulungkot kerta ka jopi supoi shaga jaka ka ba ong no da ka kentien pi hapan shulut ka pisa na ka benta ba pin let sumar shagi doktor shagi psychiatrist la ni tu gi doktor ka ba pet ka clear ka jingmu perkhan nang ta fi supang kani ka tai sule dan gi jingpang gastric ke baharu komenta ki dan gi jingpang heart ki bobon menta keleng jingpang klong snam ki jingpang ki bobon ba ki mi pina wat ba teng teng ki doktor bagi ai dawai ki la shitom ru ya kaban ai dawai nama ki priu ki dan gi jingpang jong ki Jingkhuslai ha gi jing im jong ki bat ngada kwa menta ga sngi ha bang kren ni gani lengba gani ga voice message ba pin pek bahaya lagi jong jing em ba namar ngan sa ai pi kumno ba pin job ikan rei hagani ga jingkren jonga hagani ga part 1 nani hagani ga part ka baningkong ka bang kren hagani ga voice ka bisis pa sa pun rio ka bang kren japang ka Jingkhuslai ba kumno ban job ikan ngakwa ngan da pin shai shwai pi kat tu kat ni ia gani ga Jingkhuslai fi ka ai gani ga Jingkhuslai senga ba ka ta ka dai ka bang kwa ngan ai fi kendian ka ai gani ga Jingkhuslai fi ka baning kong kadai ka bami na gajing mo perkhat kadai ka ba usai tan upenan kam bahaya gajing mo perkhat ching bala da phimla ban sngo thu bahaya gani ngan yalam fi shi ka ba kham jeli ule se dian rai ngan pat yalam se ta menta dengan sipin shai fi ba gajing Khuslai ga wan na gajing mo perkhat ban da ga wan na gajing mo perkhat ka tu ye gajing so kita kadai ga kham sni ujung ga Jingkhuslai nda kawan ka tu lo de ga jing sok barok ba pidon baru play ka tu lo de ga jing sok jong ga yeng ka tu lo de ga jing sok jong ga mensim jong fi ka tu lo de ga jing sok ka ba play ifi but pinlap ka Jingkhuslai ka tu wat e ga jing command ka ba play bu ga jing em jong fi nda lo tu e ga jing sok tu e ga jing command ro ba la da pimdan ga jing command kan yala me pi shi ka pom Fidene que te gedau que brio na baga Jingkhuslai ka wan ka yalami brio shi ka pom. Balai ka yalami brio shi ka pom. Namar na pipuli na ka Bible tong hindi puli kan diat na ka ktiyan ka jong try. Namar nga klempat ay di Bible ifi nga klempat keren sibon na ka ktiyan ka jong play namar ngala kami kan do sibon ki brio ya gane. Badai na ka gedau nga dan jing sngut hu ka to kan ne nga kwa kan ay pi ka ni ka jing lam perang. Kenang mabinduk nang man snap ya ka ktiyan ka jong play. Bakum no fin lai fi ngala ong fi mentan ba Jingkhuslai nda haba ka tu lot e ga jing sok ka tu lot e ga jing kemen ka ya lami ga brio shaga bakin le e ga pop fi da fi puli ga sam ka balai punyo na ga khat ba prau ong to wai no na ga jing bitar eno e ga jing ochla wat pen Khuslai yala di wong ni wong wat pen Khuslai yala di ka ya lam tang shaga bale sneo fi kata kata di khot ka la da pen Khuslai la di kalam tang shaga bal asnu ko ga yalam shaga pop finap ki brio ki ba poi ha ga Jingkhuslai ki dana ga jaka ka ba e pala namar nda ha ba ga yalam shaga pop hilap ubrio nda Khuslai ule ko no kawan ga jing bitar na kawan ga jing bitar kawan ga jing pa pra yung sam teng teng mi ka tien ga besneo ko ba khor ha ba pidan ga Jingkhuslai nda wat e ga tan raim dai ba bisneo
Kadai ba gadan ke Jingkhuslai ke bele ke Jing im ke chopi. The page ba ke priu ke dombi, ke priu ke ba mlasha, ke priu ke ba thutchen. Mna dei ba ke dan ke tu ke Jinglang. Hari da pi wat tan rai ke dei ke Jingkhuslai, ke ba shong ke Jing im jonki, ba ke sami ke tu ke Jinglong ke ba sneo ke ba pau. Shaban ma ke Jingkhuslai, ong ke Bible, na ke ni ke sam ba ke puli fi ke lai binyo de khat ba pra. Ke ba ong wat pen Khuslai le de ke lam tang sha ke bele sneo. Ke nap ke priu ke ba pen Khuslai le de, ke ba ke Jingkhuslai ke nya ke Jing im jonki. Kanyat iki bikin le iki besneu ki keren ki dien ke besneu ki tutchen ki mlasha iki way nanta de go way pinap bagi briu le sneu dai nda habau briu Khuslai udu iki jingsuk nda budu iki jingsuk uat jingsuk nangin tai nda habau du jingkemen uat jingkemen nangin tai baga tak yala mi briu ko pom don bo pliu du di no de kya don bo di no de drugs udon bo le de ki kam auria kam thala bale namar ke Jingkhuslai kapen kaya ke pop ke jing ke yalam yu briu shiki ek bom day but nga kwa ngan ong fi nda habaka Jingkhuslai ka wan ha ke training ko ke jing mo che perkan but nda ke trai ke jing mo che perkan de pipuli ne ke bible fin lap igene nda ke trai ne ke jing mo che perkan ke yalam yu briu ne ek bom day andre pinda puli lada ngan kran fi nga kwa ngan ya dai fi ne singapa fitep lada pimla ban job aba ke Jingkhuslai ka wan ha ke jing mo che perkan ke job fi lada pimla ban job pinyo i ke Jingkhuslai nda ka wan ka rung shagamen siap nda ka rung shaga dot not ke jong briu kan la shongten rai ke dot not ke jong briu ka te mrau yu briu baru tu briu umla shu ban lai bat ursa shukula di ursa shukula bu ai ursa shukula pat shukula prau shu yat snow ba jing shatai bat ki tu ke jing le ke nang pen Khuslai nang pen Khuslai yu briu briu di drugs shipor bu yo drugs ngo guma ke kemen ke suk reinda kala dep nang tu kanang pen Khuslai double yu bat nang takanang pen kwa yu bu nang di shu shu unang di shu shu de nak ta daw nga kwa nang fi ke ni ke por ai ba pin sngut ho ba nga krani fi da rukom ka banga sngut ho ba ke Jingkhuslai ka wan ning kong na ke jing mo berkan ba nda kala wan ke jing mo berkan la da shong sa fi de bon benai de bon snam kan rung shi ga dot not jong fi ba nda ka rung shi ga dot not ka penlong ke dot not jong fi ba kan kia kan Khuslai ba pin se yu i kan pen khai ke pe kan puli fi ko ke khat na ke kitab proverb ko nang ka ba khat ar de fi puli na khat ka ba ar fusan ko angum ni ka jing kia ga dot not u briu ko pendor kung ka rega ktien ke bah ke pen kemenika fi ke jing kia ha ga no ubriu ke ne ke kren chapang ke jing Khuslai ke bala ban kia ke jing snosi ke bom ne chu tang ke jing mon henre ke la yar che ke no bat nda kala yo shong ha ke no ke pen kia yu tu briu bat ke bible ke ong ni ke jing kia ke no ubriu ke pen dor reng kong ni ka ke pen dor ke mo no ke pen long yu tu briu ne ya judan chu ke khamat ke bo Undai ai surok ke ktien ke bami na uru kam dai chu ko snot na tu priun da phi kan do nda ba ke Jingkhuslai ga la shong khambon sen ri su eng penan kam ni ke ktien ke bang ha ke ktien pareng lada phi kan do ba ke priu ke badan ke Jingkhuslai nda ba ka la rong shi ke do not ka ktien ke bami na ki ke dai bet kin kran ni ke ek bam long ek balong ka ba pendu jinkermen ke ek bam jubha ke ek ba sniu kin kran be ke ta ka bamut ha ke ktien pareng ngan shubu be da ke ktien u priu u badan ke Jingkhuslai u pen kha lesi ke pen kha yau tu priu ke jinglong negative ulong negative unumlong positive ulong negative tu priu unia bet haga tu ke jinglong finyo i u shakri makna yo blairu ka bami ke dai bet ka bomla ka bomlong ka ba unda krani ke unshu criticize ki way unshu what ni awa daw ki babon ki priu unum honni to unshu bet i bishini ki way unshu lo da bet ba hayla ka tonka jing ba yo pi poyeng ta pimla shai to pishu wit itu pishu longkum to ka daw bro khay dai ka tan rai kam dai ban kan no ini no ngani tu pi ka pen kala ka daw ti fi ka pen kala fi bin snil men siam ka yala me fi ka jaka ka bin ka donut jong pin da kala kia da Jingkhuslai fin lap kan pen kedor fi apa ka ong dor khong gaman ka pen kedor lot ek ka pen kan riang ka pen snil lot dia ek baro bat nga da kwa mentai ka sngi bangan hikai fi nang ni ba fin shai na ka ni ka tin ka jong play ni ni pet kan dia ka ni ka por na se kat bala nga ni le ban wan ra fi ni na mga yo ina ka bible ka kren bon bahasha pang ka Jingkhuslai
ngalap aga Bible baka Bible ke keren bon bahai ke Jingkhuslai ke keren bon bahai ngani ngakwa ngan pen i fi ngani ke por snap ngan pen i fi ngani ke tien ke job lay lesing ngan I fi south liki nong re ngani ke por ba ke si pen shai ngani shidien fi ka banga ngakren manga kalau nang no ngani ke Jingkhuslai kawan hoi kawan nda ba rung ke Jingkhu ka tingi ke rung si dot not ban ngala dep keren fi ka pen Khuslai hendrai nang no ke ikatan rai jong ngani ke Jingkhuslai nang nu kami manu bon rai ke Jingkhuslai nama ublay day bo wan rai ke Jingkhuslai ublay day bo uba ujisu de uang ya ke jingkemen jong anga ai vi ba ke jingkemen jong pi kan yo along ke badak fi kata kata ke jinglong ke jong ujisu pedang ujisu dan ke jingkemen pi wan show blay day bo pi snosi nama ublay ba ai ke jing snosi ublay day ba ai ke jingkemen ublay day ba ai ke jing suk de ublay ba ai ke ta ke jing moi ke ta ke jing ye ke ta ke jing ngai ke jing em ke jong brio but ngakwa kan ong fi ngan pen shai fi nang ni nama teng teng ngi Khuslai teng ngi shimba ke de ke jing riu blay kan ma ko jing Khuslai riu blay ke dan la ke jong and kan ma ko jing Khuslai ke ba ki brio ki kan do i jing Khuslai ke ba kim jula ban ya chakaman kim la ban long ke jing khusha shiki wei kata kam de ke jing Khuslai riu blay kata ke de ke jing Khuslai ke ba sneo ko ba ngakwa kan ong fi ngi por ba video vin tip nang no ke ke jing Khuslai ke wan Pi ngan pen i fi south liki ki jaka ki badai ke tenrai nang no ke Jingkhuslai kawan hoi ngan sa ai khot Bible re men tangan spen i shuai pi ke pening kong ke Jingkhuslai kawan dei namar ke pop kat ba ke pop kadang dan ke dei ke tenrai jong ki jingiale baro ki tenrai jong ke Jingkhuslai ke pop ke dei ke tenrai jong ke jing sngosi ba ke jing jenjar baro kita ke dei ke mengakuak ngan fi nang no ke Jingkhuslai kawan ka Jingkhuslai kawan na ka tenrai jong ka dei ka pop fi ka pop na ta daw na pipuli na ka Bible filap ba Jisu wan chang ni ka perthei de pipuli na ka ktin ka jong blai kong ha ka lanong ka san pulai na ka khat ka saw jong ka kitab Isaiah wang shishaw la ba i ka Jingkhuslai jingi ba la kit i ka jing sno si jingi fi ka ni ka ktin ka dei ka ba ka bang kwa ba pinda sno thu ba hai ka ni balai ka Bible ko ang shisha uba igijing Khuslai jingi baru kit igijing si jong ni balai Isaiah yo ilu pa ba bo Jisu unwan shaga ni perthai unwan ban pa igijing Khuslai jingi bat kit igijing si jingi ukit kumno ukit da ka bo yap agading fna ba agading fna sempat iu jaw gsnam ukit dot dia ka pop jong apa jong fi na kata kadau hapo jong ka pop kadang gani gijing Khuslai bat gijing si ka ba yale yo brio na kata kadau ong pipa u Jisu ka jing shisha ula de ba ya ka pop jong apa jong fi bat nga kwa lan ong fi haba fi shakri yo play dan brio bi shakri yo play leching sang shakri yo play ndeka jing Khuslai ka bala palat bat teng teng piu i leching sang kit ka kam ko jong play Khuslai si ka kam ko jong play teng teng kit lut iki kambar ko Khuslai si ki committee ke baharu kom Khuslai si ke jing bun kam Khuslai ngakwa ngani thuri pikin mau Jisu khulam wan ban pen aingi ke jing Khuslai ke kamu blay ben Khuslai ki committee ben Khuslai ki brio ngam kwa pindan kata ke jing Khuslai ke dei ke ba tenrai ke ba wan ke dei na ke pop baru Jisu ang ke Bible ni no Isaiah wang shisha ula ba ke jing Khuslai ke mat ula de ba ke pop jong apa jong fi bat da ke jing ba jong u ke pop u ba lut ke jing Khuslai ben ke jing si jingi na kata daw ke Jingkhuslai ke tenrai jong ka ke ka bawan bet na ke pop bat ngakwa mata ke sni ngan sepen i fi kumno bangin job i ke Jingkhuslai ada mata ke sni ngan sepen i fi nang no kawan day na ke pop ngaju ang barobor ke brio habo blay thau yo adam ke im ke pereden uklembu yaki ke jaka ke ba kin Khuslai kim tip Khuslai kim tip yap kim tip shaktiel kim tip bishni kim tip jing mo kim tip satya ye kata ke jing dujok kim tip ay kim tip senduk yap kim tip hospital kim tip ay nama balai hapo ka eden ha por bo blame thau adam ke im habo bu iki pereden ka pop kam shimdan satya but haga jaka baka pop kam dan hangta mjidan Jingkhuslai mjidan jingpang mjidan jingyap mjidan am nda haga jaka baka pop kam yo jaka namar nda hadien baka im but u ada
ki hab aga pop jong ga jing pom ko ngo de nang to ki snot ho ye ga jing shap tem de nang to ki snot ho ye ga jing le rain de nang to ki snot ho ye ga jing khuslai bari ga jing snot si ki snot ho ye ga ta chitom ye ga ta pang but ki sa hab aga ta ga jing khuslai but de na ga ta dang khwa ga dang fi u jisu no wan che ga pertai wan ban ba no e ga pop balai bau kwa ban shim no e ga jing khuslai ban ai byang ngi ga eden jong ga jing so ade bropor ni shakri u blai ni don bet ha ga jing bom suk ba ga jing khuslai na tuai man ta ga sni bo blai un pen pau u fi ba ga ni ga tien ai ga ni ga tien ga ba ga kren shi pi ga no ga jing min to ye fi ga ni ga por ba fin tip ye ga tan rai what you can know na fi khuslai um to you can know any you know what you can know ki way you can know ki brio well you can know ya ki officer po jing trei well you can know ya ka trei ka ta you can know ya ki well you can know ya ki politician well you can know ya ki nong ya lam well you can know any no ka jing khuslai ka wan day namar kapo balada fidang dan ke pop hi ke Jingkhuslai kandang ele ke chinyam bat nga kwa kan ong ke fia ke ni ke por la fi kwa ban job ngin si pe chidien Kumno ngin le hari ka bang kwa kan pen i fi meta ke singi ngano mi step ka bang kwa bang pen i fi ke ten rai ka ben kong tam nang no ke Jingkhuslai ka wan naman ke pop ka ba ar nang no ke Jingkhuslai ka wan no setan namar usaitan udai ubah khuslai usaitan udai badap da ka Jingkhuslai la da fi kwa ban tim balai usaitan u hikai brio bikin le ke besneo bikin le ke bomdai nama usaitan u kwa ban pelap mi ya la di da ka bau pen kemen jubor la di da kita ki nama ba usaitan udai ubadap tang da Jingkhuslai balai khuslai fi ka banin kong u khuslai nama utip pela ka jong ka jaka nang nuwan kin mau u Lucifer udai ubakemen udai tunrai jong kapop ngani thu ifi udai ngan ong komne sngaba hakapa mening kong aga por bo blay thau yo Lucifer kan mau u blay kan thau setan dan ke blay kali blay thau setan ngakong ngani thu ifi kan thau setan blay kulam boy ka pop ro ngakong ngani thu ifi blay kan thau yite ki kulam plan yo blay bu niao but na pi pek bahan aga Bible na mga dan ban pen ifi chibon de ki Bible dengan chuang lang ni fi usaitan na ka ba mening kong la khat yo Lucifer mau kun yo ga jing shai ga jing shisha nga khwa nga no fi de jing thao uba hakli tam uba khmat tam apa benen uba don burom tam habenen like na u Jesus Christ like now blay and right uni usaitan na din ba u ka jing sarong ka yele u kwa ban kini khet jong blay but ngani tu fi blay be no u ha ba ga pop jong ka jing sarong but ngani tu fi da bu blay be no u na ka tu jaka nga shukura lengkot ni ga por fi hadu man ta sni usaitan utip ya ga jaka jong unang no wan but udah snow do nong ni ta udah snow bishni kata udah snow ngan ong be kumle usaitan udan ke Jingkhuslai ya ga jing babi uba imbe da ga jing babi usaitan lebih kuat bantit usaitan uba imbe da ga regret u im da ga jing babi u babi ke u babi ba ula kum kuat ban kini ke khet jong play na maru de mu ba ya lam ni ga beneng bra ko in rai usaitan udu no e kata na mar ka pop jong ga jing sarong na kata ka daw u im ha ga Jingkhuslai ga jing babi u babi sai ne but saka way de usaitan ude u ba khuslai ndai tang ye ga pas la ni ga ta ka bala de u babi sai ga ta but ndai tang ga ta usaitan udan ga Jingkhuslai ga ba khams ni shushu ba ga ta ka de udan ga Jingkhuslai ya ga ban sawan ni ga fish ya jong u namar usaitan utip ba ga jaga jong u ka de be hadu jo ha ga Jingkhuslai de jiuna ublay u sabret u shi kata liu long ga bakhlem try go ngi but ula adaptive lupa ba ka jaka jo u kadai shagata ka jaka naga ta daw minta u saitan try daga bor jo u ka do don lagi put e linti bole amno u kwa ban wen ni ga jing babi jo u kwa e ga ban job ban supni yak jubor kum ba ai da ka kinja dawai ga painkiller mo ka ta dawai ga ba peniak e ga jing pang but ngani tu pi kata ka jing peniak ka de ga jing million besneo ga jing le besneo da ga ba pen sneo le ke jaj ba ga jaj ka ni ga pertai ban pen kelumar ke bre balai kata ka de ga painkiller yo u but ngakwa ngadong fi ga ni ga por kita ki di painkiller kita ki di dawai peniak Jingkhuslai yo dan ong biang sin udan Jingkhuslai ya ga bala dep but udan ka Jingkhuslai ya ka ban sawan udai u saitan udai u badap da ka Jingkhuslai
But uday ubadan ke uday u agent jong pop. But utip ba haba ka pop ka dan hang ta ka Jingkhuslai ka dan na ka ta daw usoitan upendan kam da ka pop. Ba hang no badan ka pop hang ta usoitan uday udon hang ta. Na ka ta daw nga siya ong ngi brio. Nga nabi kwa ba niyo ay jingpen kia ka ba jana ay jingim yet ikatan rai. Nama pinalap aga Bible tan rai ka jingpang kam sim dan no play. Ka jingpang kawan no boman kawan na ka pop. Ba pi kwa ban job ka jingpang pia ban le chi ka ta ikatan rai. Manuat kumno try ngan le but hit sayo I kata ka dega nongrim ba pinlap bong jisu uan man ba I Jingkhuslai ka pop fi u setan ude ude ba khuslai ngla dep ong fi nang ta daw ura bet I Jingkhuslai ude ba pen ba Khuslai bet tengah kwa man ta sni ba pin tip ya gani nang no kawan ka Jingkhuslai ka baning kong kawan na ka pop but ka ba ar kawan no setan ya kata tikina ba ka balai ka Jingkhuslai kawan na jingja saudong Fi Kibrio, mga mafi, barkad I Kibrio. Wat na nang yimdan Jingkhuslai, wala nang yimdan ka jing snosi, ka jing shakriyo play. Fi kamen, fi snow baha, fi snow talat. Finre, shuja kumno. Kidan ki jingja, ki papi kendo, ki papi snow talat. Ki jingja, ka jing ipat pra, ka kamu play, ka niru kawan rai ka Jingkhuslai. Nang tada ka jingja, ka ying ka sem, ki jingja, ki ba harukom, ki ba wan rai ka Jingkhuslai. Kiba nang syuban patay. Dan kipriu bawan sanga gini gisngi kiba yap kan sana yem kon ngani thu ifi nei wan syong bat ngai kime ngam don thle bangan ong. Namar pinong kumno inung kuslai haba kedan ki jingja ka bangam nang syuban patay bale yap. Nama ke jingyap ke bagi kendo kedai ke bamla ban perkhat bamla ban batai de thle brio. Bat ngakwak ngan ong ifi ke ni por bangan ong wat Khuslai kedai ke be palat ong walit pen Khuslai kedai ke be ban ong wat ken mau ru kedai ke be namar ke ai ke bagi kendo maki pipim sngo tho ke ai ke bagi tu ke brio ke kendo ngaru ngam sngo tho lon re ke bai ke bang tip kedai bakat ka tu ke jingi kendo kidai hok ban Khuslai Fidena kata kata orang fi kata raja ke Jingkhuslai kawan lagi jingja saudong. Bat ngan sapen fi hagan guru kompin le ndaki wan ki jingja ki ba saudong ki ba ja ki jingem dan ki bri ki kendo i ga pat ke pra ga jingya dai yeng sa ki jing pat jing pra ga jingya dai shi samla kadang ki jingya pat ke pra dan ki jingya dai paralok ki jingya dai ha ki jingya tre yakta ki kam ki jam ki jing shekri ter ki jingya dai ba yeng basam kini ki jingja saudong ki jingja ki ba har kom ki wan ki jingja ki ba pimla ban perkhat ban da bagi wan kini ki jingja ki penlong ki brio bakin poi shi jaka ke bakin Khuslai na kata ka daw nga kwa ngan pen fi ba ke Jingkhuslai ning kong kawan na pop ka baar kawan no setan ba ke balai kawan na ki jingja saudong ki circumstances mo kita ki jingja ki bangi kendo saudong ki ba nda pek e ke yeng jong ki brio ha ba ki kendo kat ki tu ki jing ki la dei hok ban Khuslai na kata ka daw nga kwa ngan fi ba pinduk tip nang no ke Jingkhuslai kawan ngan da pen shai fi ba ke Jingkhuslai ka ning kong kawan na pop ka baar kawan no setan ka balai ke dei na ki jingja saudong bat ngan sepen fi pat ya kalat kumno ban ya dah bat ngin se pe ka wai pa jingi kain re menta ga singan pen shwa ya ne ba ka Jingkhuslai ka wan na gi jingja saudong ka ba saw snga ba ka ba ning kong na ka pop no setan ka balai na gi jingja saudong bat ka ba saw ka ya ka ngan kham kret snga ba ka Jingkhuslai ka wan na ka daw jong ka jingbam ngai ya ka ngan da pen Bible nganda pani gitu Bible gitu. Baka Jingkhuslai kawan nagadaw jong kajing bom ngay. Namar balay finda puli naga Bible ya ki pangay nga keren ganina am ta jong kibriu ki pangay ki ba shikri yo balay. Kawan nagadaw jong kajing bom ngay. Snap ngan puli finaga Bible. Tapi puli ya ka gospel kat kumu Matias. Kabo Jisu kuren nagalanang ka ba Henry khat ka ba arpusan Ketien ke jong play ke ong kumne. Na mar kata nga ong fi ong Jisu yang ni ketien. Uang kumno. Wat Khuslai ala ke jing im ke eba fin bam. Lani ke eba fin di. Lemne ke met jong fi ke eba fin kup. Ke jing im kam long kam kuar. Ia ke jing bam ke met ru ia ke jan kup. Ubu dudak jing kali. Tu kami tu ia ke sim beneng. Bagi mea bet lemne ke mea on. Lemne ke mea lu maki tiar. Repen banu kupa jong fi ubah beneng. Ubsai ki pite pim long ki ba kham kor shibun yaki
Uno tiana phi haba udah khuslai ru ubala ban pentam sipru ya dak renyang ki jingkeli sudah gini. Balai papi khuslai sepangga bakopru tu perkhat igi teu lili ke rengkeu kat no ki man bah kim trai lum ni kim ter renga ong hapi bawat kat usolaman ha ke buram jong shim lakop kum wei na gini. La dau blei pen kop kum tayo hurun kau bementa ulong sai tu la bret aga lawar ting kabakat no tam api ki baret ke jingai. Namar kata wat khuslai da ka baong ke ebengin bam lani ke ebengin di lani ke ebengin kop na bai kita ki eke bro ki gentle ki awan na bau kupanjong pi ubah beneng utiap babidon kami gini ki eke bro. Hede pinya wat chuai ke himau blei beri ka hok jong uti gini ki eke bro on sa ailang tamapi pai wang no khat besau lai besau. Namar kata wat khuslai na ka benta ka bala shai na ba kata ka bala shai kan khuslai na ka benta la ka jong ya ka sngi ka biang la ka jong ka sni finga la puli fina du khat ba albusan hadu khat ba lai busau ki kentien ki bo jisu kren ki de ki bangim la ya lai ba ka Jingkhuslai kawan na ka jing artin na ka jing bam ngai jisu ong api ki ba rit ka jingai ngabu mga ni ba ka Jingkhuslai ka tanrai jong ka kawan na ka jing bam ngai hang niu jisu ong wat khuslai ka jingem teng ngasai sngodam ro ndang apule ne teng ke jinglong priu jonga sngodam ro menchua ka por bangadang ya apren ka duk ka kerto apren ka jing ke yeng sem ngasai nganda poy hang ni ngasai pliet no shwe nga khliap no igni nga pliet no shwe na mar ngam sngo ya hap igni bo ong wat khuslai ya la ka jing em ka evin bam ka evin di lum ni ka met tu pi ka evin kop ngai igni nga sai khuslai na mar menchua tang ka juti ban phong rum dan ma tang ban pen biang ni ga bai school ki khon ro si tom tang ban chu ai jing ai ngu a jing seng ru kadan ka problem go ba e kham tam le le habala hikai ngi bengi de ban ai ka we ni si phau bi ban ai na go si phau bi ai go ni si phau bi ha ba ga jing tim hang ta le le sngo go man yap perkhat e kata jing tim ne perkhat e kata ka bala IT la de ne perkhat se kata ka jing bom dap ayeng sa ka ba hap sei sa kata ka we ni si phau na khwang ani thu e bi ga ni go pot so thu su thau nakataka daw fi nga kwa ba hagini gisngi habangi hikai ga tin ga job play tangin long ki brio gi besngot ho bangin dalang practical gumbo ang tin parang ide ban dalang ki brio gi bada ki bada sham ki bada kendo ki bada mat ki bada nganam keren gi sulong ni jong bada wat kuslai kumno pinong kuslai ya ba bi kendo ki be gi jingam fi day na kata daw nga kwangan pini fiang ne abo jisu kuran ne on wat kuslai ge jingem ke even bam ge even di lum ne ge met jumpi ge even kup ke jingem kam long kham ko ge jing bam ka met ri ge jan kup nga snow e palat ge nen rai hadien nga sa sngot ho bleng u blay pania dingi ne shibon ge ken mau haba piat ge jaka ka ba pi pimpat la ban pen biang ge bam ge di ge kup ge sem ge jing don kam ka jing kuslai ka wan bat nga kwang anong fi ngam kren ben ni fi nga ngai blai rus ngot ho ikata re habo jisu kren be tek ya ga point no mal kwa bangi ni le ben sngot ho baro atini hab ya nang tau jisu yu ba ong ni gitien wang bat ka engen pen yesri me ke hima blai ka mot igni ke jing shekri blai wang ka hima jo blai ka lo ko musumbai ter so uberit tam lagi sembai baro bat nda habo la he ulong ding bat no long ding tam me gi jur bat ka ba khat do nda ulong ding ulong ko u ki simdang gi wan re tengana u ko bomot kata ka de ke jing ya lentingi hapan sedang ni ye baret but aba pidang na gajingya nanti baru blai pihaban sedang na baret hakapor ba pidang red pidang kat isembai terso hakapor ba pidang excited ba pin jrong ba pin he ngan ni thu fi kadan gajing pam nget kadan gajing artatin kad mau nga ko anong fi ga ni ko ba pideng snow thu ba haba kadan ga ni pihaban ya nanti pihaban ni kendo ubrio bamya na sumbai terso nga shay ong gibrio what you sedang no pat house sedang no sumbai terso namal rapi sedang no pat house blai un pen pipe itu pat house pin poi biang chu sumbai terso hari la pis dang no sumbai terso pin i pinum poi shu shabaret blame kan tiu pin ko ga level nakata ka daw habang kren ni gani ngakwang anong pi kumno pinum kuslai haba pim dan ga bam haba pim dan ga di haba pim dan ga jan ko and I can mau jisu kuran ngi bengi day pan nang ban pentrai kam me ga jinga jingi to ngakwang an pani fi gani ko por udah kren bon mang ne
Udah mulai kuslai ke pin pam ke pin di udah penyusri mengi sebat ki sim sebat ki merat bat ngakuangan orang fiteng teng sung dom ru ini bat ngan itu pi bele penyusri mengi merat kim dan jing berkat neng tengi ngi he pelak ke kle bat ngi he pelak ke jing mo berkat ngi kuslai tapi kuslai ru pi klem yapi tapi pet bah pi kuslai ba pim dan pisah yang rega jayoi pi kuslai ba pim biang kata andre pi longi kawan ni ke Monday, kawan ni ke Sunday, kawan ni ke Tuesday, kawan ni ke Wednesday. Pi klem yap ya do mentak sngi pi emi, mde pi yap. Ban ne te da baro ke de bengi klem la ban ngai. La da pila ban ngai, pen yu i mlei ke jing shisha. Dan rei ka de ke be bangan shi ong mangan ni wat kuslai ya ba biduk. Am de ke usuk rei pi de ban job ya ke jing kuslai. Da ka ba pinang ban shania outrai ba ban ya de ke jing nyin sei kai ne ngan sepen i fi kum no fin le ka e ke ba de ban le ka e ke bu jisu kuren nang ne na mar mentak sngi la de bong pangan kle i ni ke ji kai be yo pim shai ka ba ngapen i ke dei ba ke jing kuslai ka wan na ke jing bam ngai na ke ta dau le pe ba sa puli ma fi hi ne bat pin se shai ndrei ngan sa pen shai pat ha ki be ke jing kai janga ya ke ni ke ju hi kum no ngin le ka e bu jisu kuren nang ne ka e bu kwa nang i bat nga kwa ngan sa pen i ke tan ndrei ngala pen i fi ke ni ke south ligi jaka nang nu ke jing kuslai ka wan ka ba ning kong ka dei na ka pop ka ba ar ke jing kuslai ka wan no setan ka ba lai ka wan ni jing ja saudong bat ka ba sau ka wan na ka jing bom ngai chingi na mangi kuslai palat ike to ka ba ar ka ba ngakwa ngan keren man ka sngi snga ba fi ngala keren ka ige ni ke jing kuslai ba ke jing kuslai ka mi ni jing buj perkhan ka hiar shi ka dono ba ka pen khai ki bobot la keren ige tun rai jong ka jing kuslai bat mentangan pen isa ka wai pa ngan bu ni ke ktien snga ba mo ngan bu ni ke ktien ngakwa ngan pule fi na ka kitab jong ka jing stan re shwai ka ta ngakwa ngan sngi ba ngan bu ni ke ktien khna ba kan pen shai fi baka Jingkhuslai balenga pen i gane klang ba hadin dang la hikai shandien ba pinduk tip ba pidan kaman job kloi ni ka Jingkhuslai da pim job pin poi ha gane we ga jaka bat ngan bu ni ka point ka Jingkhuslai ka pen jingai yangi no play ka Jingkhuslai ka pen jingai yangi no play ngan pude fi na ka bible snapa ka Jingkhuslai kam ju pen jan yo priu so play oleh imut dah bapi kuslai pidai baru belai oleh imut kita dan kepriu ba lek skriu play ruai tang kijing ruai shampap sudah piruai tang kijing ruai ya priu kijing ruai ke basun ai sudah ngaset keren ni ngadan ko kijing ruai amtip we ya thau ti ruai ba ang ujisu ude priu jong kijing kuslai nang ta de udon priu ba thau ji ruai wa aingan kit lem ya kijing sngosi jame kum kataru kadan keja jing ruai kaba unong ruai ong angan kit lem mi ke jing sonsi kum nu kan pin kit lem mi ke jing sonsi jong ublay kum nu tarai fila bani kit lem ba ba jisu wan ban kit ige jing kuslai jing ige jing sonsi wali ruai mdam no wali sngo ie you try do ta vin ong angan kit lem mi ke jing sonsi jong wali kit lang kita be unum shairu de blay kwa bani tin rong lang ba fi de ding pnaru jisu kit hi kwa ngani tu fi wali mut ba pin rap kit ma fi na ka daw fi dal la jong ka ding fna wali yekit lep but na ka daw wan pin in fi ba jing kuslai ka pen jingai yangi no play da bat bai ka ta ti balai nga ong ka pen jingai ngan puli fi kitab ecclesiastes kalau nang ko besan ngan puli na do khat ka khat pra kan mau shoy ba pin puli kitab ecclesiastes fi de pin sngot ho ka kitab ecclesiastes ka dai ga jong solomon ecclesiastes kamut unong hikai nong keren nganom ong no itu khana namar la daude no itu khana nom puli namar yo ba itu khana yi ngam tre itu khana ngang ni ngaklam kran chi fi ban itu khana ngawanang ni ban kran ni ka ktien ka jong play bat ngakwa ngano fi we ecclesiastes ude nong kran nong hikai bastan u ong kum ni hagal nong ka ba san jong ka kitab ecclesiastes nagal khat ka ba khat prata ngan puli hadu khat bar phe utong indi puli ba wang hakmi kata ka bangala yo I ka ba bahabat ka ba ide ka long ba unu un bam bat undi bat un les no bha ha ga jing trai jong ubaro ya ka ba ula trai ha po ka sni baro ki sni karta jong u ya ki ba blay u ayo namar ka ne ka long ka benta jong ka bening kong ka nu ka kam ka pa piyo ka nu ka jingle ka ba pile
haba piyo na ublay ban tray la kabarit na gabahe tray kata bam bat di les ngo baha ka jing tray jong pi baro ya ka bo ublay ula ay pi bapin tray po kasni namar ka Bible ko ang udeban le gani habaro kirta ya ki bo ublay ula ay hu namar ka ni ka long ka benta jo pi gani ka benta ka bo ublay ula benta fi piyo ka benta no ublay le ka daga jing kemen les ngo baha anta bam di daga jing kemen nang ta ka ba aro ang no uwe baro ru how bo ublay ula ay ka spa ka pel ula ay bori uban bam naki bat ban shim ya la ka benta bat ban le kemen na gajing tray kani kalong gajing ay bleng sa so tanat ini wong hagaktin pareng ko this is a gift from God kani kalong gajing ay snow ba no play uwe baro ngan puli biang ini dekat ke bekat kendai ko uwe baro how bo blay u ay ka spa ka pel the bat bai tai ktin mo yo pim so tho ngan pen shai uwe baro u bo blay u ay u ka spa ka pel but u ay bori u ban pam naki yai tai ktin ko ngan pen shai well it kemen ba fi yo e ka spa ka pel but ba pim yo ban pam naka nama ngayo i sngaba ngayo i ya kani ba u blay ang asotanat bahay gani. Ngayon ba kibrio ki don kibrio ki bayo ka spa ndre ke mlong bampat ito ka bagidon. Kabaning kong yo pang sinim long bam shu ito ka ba pila kama isito. Yo ka jing pang kabam mla taman ang kasinturo. Spa te dan gain tamam mla bam na ki nakata ka daw. Ublay song ni ka ka ublay ay fila ka men nakata wala kwa raha. Nama wong amno uwe bro uru how ba ublay ay u spa ka pau ay bori ban bam u ay bor ha ba ublay ay bor pivin bam nakata lek men bam naga jing men shimya laga benta ba ban lek men laga jing tray kani kalong gift kani ga jing ay sngo ba no play namar kin mau iki sneaker ta jo us nga bay ni gitien namar ublay u yaday ba ga jing men ka do no jo kata ka dega baga kwa palat na lagas ni pi ublay udan ka jing yaday bat ka jing kemen ka do nuot changi ublay umdan jing yaday baga Jingkhuslai nakata daw nga ay ka point nang ni ka Jingkhuslai ka panjingay ngi no play ay ublay man lagas ni unika fi bapindok tip igani ka Jingkhuslai ka panjingay fi no play kam jupenjan fitip da fi Khuslai rwai ay ngo play habako wang ka lenong ka bakado pi puli wang gini kitin wang wat la dang myo issue ka ru saudong ka penbangan jet bagan lek kemen ngan shat kemen no play nama usno tho ba mdan jingya day baru play ka Jingkhuslai play don la ka plan de ngani tu pi day ban kemen back day ban ay ngo be yo play day ban kim step ay ngo be yo play da fi bam tang ka jasudaro ay ngo yo play da fi don shibon ka jinta apo ying ro bam da ka jingkemen namar play usno tanat ikata fi yo ka jan genep khopang ika kemen wali susrong tang ba ay ngo yo play ke pile le da jingkemen namar u play u yaday ba jingkemen ka do no chom dan ji day ba jing sngo si ba Jingkhuslai ani gare ga bang kwa ani kai fi le sila dengan pule fi na ka Bible pin yo ba Jingkhuslai ka laban pendo ya fi wat ya ka jing pen em ka jing rong no na larang pule ngani tang kani le singan penkut no ba Jingkhuslai ka pendu yo brio kala ban pendu yo brio yo jing rong no penyan pule fina ka Bible nganam dan porsho na marakam por kam shasho ndrai ngan sipin ifi kendiak bat hagi pat iban sawan ngan sapin shasho sho ifi fi pet ujisu kranik tin haka gospel ka jong Lucas kal nong ka ba art way na ga khat ka ba life sao ngan pule du khat ka ba life ho ndrio snap wong ne namar kata to sumari la de yo kumno bagi do no tropi kun Khuslai kin snow khia da ka bam la la bat da ka bu ai bat da ki Jingkhuslai pertei bat bagata ka sngi kan lap kan det if kum ga jingria na ba kum ta kan ngat kita baro ga bishong sa atsla ka kendau baro nama kata tu sharai pi ala ga sngi da ga baduai ba on yo nyau yo pi ga bet ban light no na gini ke baro ga ban seja ba ban yang khmat u khono brio kani ga mot nda ha kata sngi bu try unwan u play u kwa yangi bangi dai ban pikir ban sumar ban usiar balai ba ka donot jongi kanom skia ma kia mo nginom Khuslai da ka babam lalat bat da ka babuai bat da ka Jingkhuslai pertai
na ba kata sngi kan lap ingi kum ke jing riam nga khwa kan oi pinga bu po ni ba ka Jingkhuslai ka lap ban pendu ingi ke jing rong no nga tuai me ta sngi bu play un ya rap fi ba pin lap ban kemen bale pim kemen bil asyam yu Jesus Christ bale pim kemen ba pila mal e ke jing pene mula ma pe ke pop jong fi wale babi shu e ke bala dep wale Khuslai ka ban sawan wale chet ting ru ngi ke be im menta namaru play tip if you come ban pen biang bale pim shu jet ya ka ba pin ai ngo play jet ban le kemen mana sngi kim step ai ngo you play nga sit ong i briu dan briu bu Khuslai tang na kabenta ka jingtaro unle du job tang na kabenta bambiang jingtaro nga yo idan ki briu bugum gitaro ki bana kabenta bambiang ka jingta e Khuslai sa me pa e praro na ta kata nga khwani tu video bu Khuslai tang na bambiang ko sumlu nga yo i period adu kata kumno pinit pinang bi Khuslai tang na ta ka sumru pimbiang tang snyo ro bi Khuslai nga khwanong fi ni ko por wala long ta long positive yat padu play pen command ni la dia ber try yat malang sngi ka bampat yo ai ngu you play pin se yo ka bampat jakan se jaga ba bahai gi jing im jong fi le command long positive le command be ber try namal ge Jingkhuslai kadon ke jing day ber he ge Jingkhuslai kam don jing day ber play but ke jing command kadai ka ba penchan ni fi ber play it why me ta sngi le ba ge jing kai kan ya rap fi ba fi ni ha ge jing job jong ge jing ko play si bon tang ini tuai ko fin priang ge jing command ge jong try ge ni ko por ko try ge try nang ni play men bu ge jing command ge don hot ge ni ke prio ai ko pakin snow command ha ba ki don ni me ai ha ba ki la priang me try ke la mat ge jing pe mela map ge pop junkie ka bala de mela map ge pop junkie but medang don ge snam ban map ko ega pop ka ba ni bakla ni ringkang malaga ski try mala map ega pop ko jini but a blay be it jonga ga jing sha jame ga long final ga long complete can try ban ai ngu ime ko pa banginum Khuslai e la ga jong ga jingem na bangi tip me kit ma me ga jing Khuslai me tip ma me gen try banginum kit mangi try ni ai dot chame ka puram ga jingo bat ga jingi ro ha ka keteng ga jong chi su ni tuai amen ku bless you bon play un ko ku ifi